Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot 11 haduh 18. Ko baieit eh, lada U Blei u la ïeit ïa ngi haduh katta katta, ngi ruh ngi dei ban ïa ïeit uwei ïa uwei pat. Wat lada ym don mano mano ba la ïohi ïa U Blei, U Blei u shong sah ha ngi, lada ngi ïa ïeit uwei ïa uwei pat, bad ïa ka jingïeit jong u la pynjanai ha ngi. Da kumne ngi tip ba ngi ïai sah ha u, bad ma u ha ngi, namar ba u la ai ha ngi ïa la u jong u Mynsiem. Ba ngi la ïohi, bad ngi sakhi ba U Kpa u la phah ïa la u Khun kum u nongpynim jong ka pyrthei. Jar uba phla ba U Jisu u long u Khun U Blei, U Blei u shong sah ha uta, bad uta ha U Blei. Ngi la lah tip, bad ngi la lah ngeit ba U Blei u ïeit ïa ngi. U Blei u long ka jingïeit, bad uta uba ïai sah ha ka jingïeit u ïai sah ha U Blei, bad U Blei u shong sah ha u. Ka jingïeit jong ngi kan sa long kaba janai, haba ngin ym tieng shuh ïa ka sngi bishar, na ka daw ba wat ha kane ka pyrthei ngi im kum U Khrist. Ha ka jingïeit ym don jingsheptieng, ka jingïeit bajanai ka bret noh ïa ka jingsheptieng, naba ka jingsheptieng ka thew sha ka jingpynshitom. Uta uba sheptieng ym janai ha ka jingïeit. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 72, ka dkhot 1 haduh 2, 10 bad 12 haduh 13. To ai ïa ka bor bishar jong me ha u syiem, ko Blei, bad ïa ka hok jong me ha u khun syiem, ba un synshar ïa u paid jong me da ka hok, bad un bishar ïa ki baduk jong me da ka jingleh hok. Ki syiem Tarshish bad jong ki dewlynnong kin tyrwa jynai ha u. Ki syiem Sheba bad Seba kin wanrah jynai sngewbha. U pyllait ïa uba kyrduh haba u lynñiar, ïa uba duk u bym don nongïarap. U sngewsynei ïa uba tlot ba swai, u pyllait im ïa uba duk uba shem shipa. Ka Gospel katkum u Markus bakhuid, lynnong kaba 6, ka dkhot 45 haduh 52. Mar kumta U Jisu u la phah ïa ki synran ban kiew ha ka lieng ba kin leit noh shuwa ïa u sha shiliang ka duriaw sha Bethsaida, katba ma u pat u la phah noh ïa u paidbah. Ynda u la ai khublei ïa ki, u la leit kiew sha u lum ban duwai. Haba la prem miet, ka lieng ka la don hapdeng ka duriaw. U Jisu pat marwei ha ryngkew. U la ïohi ba ki synran ki shitom ban kieng ïa ka lieng, namar ba ka lyer ka beh pyrshah ïa ki. Kumta, hapdeng 3 bad 6 baje mynstep, u la wan sha ki da kaba ïaid halor ka um. U la leh kum ban ïaid lait ïa ki. Hynrei haba ki la ïohi ba u ïaid halor ka um, ki la tharai ba ka dei ka rngai, kumta ki la lynñiar. Baroh ki la ïohi ïa u, bad ki la sheptieng her. Mar kumta U Jisu u la kren ha ki, wat sheptieng, sngewshngaiñ, dei ma nga. Te u la kiew ha ka lieng ryngkat bad ki, bad ka lyer ka la sangeh. Ki synran ki la lyngngoh ngaiñ, bad ki la dum buit jlang. Kim pat shem sngewthuh shaphang ki kpu, kim pei jingmut satia. Ka Gospel jong U Trai.